Kan hun search and rescue team jong ka fire and emergency service kila yo ban se ya kamet yap jong usamla ubala per hasla ha ka wei tedam ka wa ka batut sha nyam ubala ja arngai na la yeng na du ka ar phau tarik nai lur ar ja ar phau lai na ka shnong trau siat kli henry na mar ba ka jaka ka long ka bariat palat kala shem jing ya ka kan hun SRT ban ra sharut ha ka ba kila hap ban pentut na ka te hi ka wa bala te scam da utalai bat haduk menta kane ka kan hun kadang tre shitom bat wat ya kilat kelenti ban yo ra sandon ya kamet ban IT hakibah ying hasem